Kane ka dei ka Batesi TV, bad phi dang peit ïa ki khubor ba man ka sngi, ba la wanrah sha phi da ka Orange Nissan, Lum Sohphoh near Fire Brigade Shillong. Hapdeng ka jingkhang shnong ban ïakhun pyrshah na ka jingsaphriang u khñiang jingpang COVID-19, ha kine ki sngi kiba mynta la sakhi ruh ïa ka jingshimkhia ki nongsynshar shnong ban wad lad kumno ban pynbiang marbam ïa ki nongshong shnong kiba kham duna ka ïoh ka kot. Dang ha ka 21 tarik mynta u bnai Ïaïong 2020, sa kawei ka shnong ka la pyndep ïa ka jingsam marbam, kata ha ka shnong Mawlai Mawtawar Shillong, ïa kaba ka Batesi TV ka la ïoh ban sakhi hapdeng shnong Mawtawar. Ha kane ka sngi, ha kane ka shnong la sam marbam sha ki 270 tylli ki longïing, bad ki marbam ki kynthup ïa u khaw, u dei, ka umphniang bam bad ka shini. Kane ka dei ka sien kaba ar ba ka dorbar shnong Mawlai Mawtawar ka la sam marbam ha kane ka shnong, bad ha ka sien kaba nyngkong ka la dep sam sha ki 178 tylli ki longïing. Bad ïa kine ki marbam la ïoh da ka jingsynñiang da u MDC, u MLA kane ka thaiñ, bad ki nongshong shnong kiba kham biang ka ïoh ka kot. Ki nongshong shnong jong ngi hangne ki bun kiba duk kiba jynjar, kiba shu ong ki bylla mynsngi, ki bam, ki thied bam bad mynmiet. Kita ki dang bun ki longïing jong ngi kiba long kumta hangne hapoh Mawtawar. Te ha kaba ngi jied ïa kine ki longïing, ngi shaniah ha ki dong, ha kane ka shnong jong ngi ki don saw tylli ki dong. Te ngi aiti sha ki dong ba kin jied ki longïing, kino kiba dei hok ban ïoh ïa kane ka bhah, kaba ka shnong ka pynkhreh. Da ka jingïarap jong ki nongshong shnong, da ka jingïarap jong kiwei kiwei ki seng, mon sngewbha, nangta na ki nongmihkhmat ki jong ngi. Te ha kane ka bynta ngi shaniah ha ki dong ban jied, namar ba kan pynsuk ïa ngi ki nongïalam shnong, bad ha kajuh ka por ruh ngin pynthikna ba kine ki longïing ki dei ban ïoh hok ïa ka jingïarap jong ka shnong. Kaba ngi sam da u khaw ka dei ka sien kaba ar. Ka sien kaba nyngkong ha baroh kawei ka shnong, ka poi haduh 178 tylli ki longïing kiba ngi ïarap. Ïa kane ka jingïarap jong ki 178 tylli ki ïing, nga sngew ban ai burom ïa ki nongshong shnong ki jong ngi kiba don hapoh kane ka shnong, kiba kloi ban kner ïa ka kti jingïarap jong ki, ban synñiang lem sha ka shnong. Na ka bynta ban ngin ïoh bad ban noh synñiang sha kine ki longïing kiba donkam ïa ka jingïarap. Shibun ki nongshong shnong jong ngi kiba la wan sha ka shnong ban tyrwa mon sngewbha ban ïarap. Te ngi kum ka shnong, ka dorbar shnong Mawtawar ngi pdiang sngewbha, ngi kitbok ruh ïa ki ba kin nang kiew nang bha ka kamai kajih jong ki nangne shakhmat, bad ba kin nang lah ruh ban nang ai kaba bha tam na ka bynta kiba donkam ïa ka jingïarap. Ha kiwei kiwei ki dong, ka la kot palat ïa ka 278 ïing. 278 ïing. Te kumba long mynta ka sngi ngi sam ha ka dei ka dong pdeng shnong bad ha kata ka dong ruh kam dong. Te mynhynnin ka sngi ngi sam hapoh Laitdum bad hapoh Lum Mawsing. Te ka la poi sha ka 278 ïing. Ha ka total baroh khoit ka la poi sha ka 400 duna ïing. Tangba long ki don ki juh ki longïing ruh kiba ngi ïarap biang ïa ki namar ngi peit katkum ka jingïoh jingkot jong ki, katkum ka kam kaba ki trei, ki don kiba ïoh arsien laisien ka juh ruh. Ki marbam kiba ngi sam ki long u khaw, u phan, u dei, kita kiba ha khmat eh. Ka mluh, kane ngi na ka shnong hadien ba ngi la ïoh lum kum na MDC, nangta na ka seng trei mon sngewbha jong ki, ka seng jong ki Marwari, hapoh ka jingïalam jong ka tong dorbar, ngi ai burom ïa ki, ki la ïarap shi katdei eh na bynta ka shnong jong ngi. Te kumba long mynta ngi ïoh na ki ka bhah kaba ngi ïoh na ka seng Marwari ka long ba ngi dei ban sam marmar 5 kilo, MDC marmar 10 kilo. Hynrei ngi lum lang hajuh, ngi lum lang hajuh kiba don ki nongsynñiang na ka shnong, bad kaba ïoh na ki ngi sam mynta marmar 20 kilo. Ha kiwei kiwei ki dong ki sam marmar 15 kilo, hangne ngi sam mar 10 kilo. Kumta ngi pynbati la la ka jong na ka bynta ban ïoh bynta lang jong ki nongshong shnong baroh.